khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hapdeng ka jinghiran ha ka kamai kajih, hynrei ka jingdon ka mynsiem kaba kylluid bad ka jingïatylli ka la pynlong ïa ka kynhun ki nongñiah taxi jong ka shnong Mawkadiang, West Khasi Hills, ïa kaba la tip ruh kum ka Mawkadiang Civil Local Taxi and Driver Association, ba kin lah ban pyndep ïa ka jingthrang ka jong ki ban leh ïa ki kam ai sngewbha, kumjuh ruh ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ban maramot ïa ka surok shnong. Ïa kane la sakhi ha ka sngi Palei jong ka taïew, ha kaba ki nongñiah taxi kiba shait im sngi ban bylla ha ka kam ñiah kali bad kiba hap ruh hapoh ka Mawkadiang Civil Local Taxi and Driver Association, ha ryngkat ki nongshong shnong ka shnong Mawkadiang, ki khynnah skul, ki la mih paidbah ban pynkhuid ïa ki rud ki kiar jong ka shnong ka thaw. Ha kane ka sngi, hashwa ban pynkhuid ïa ka shnong ki surok bad ban leit ai sngewbha na ka liang ka association, ka la sdang ruh da ka jingïalang kaba lyngkot ïa kaba la pynlong ha ka jaka ïeng kali ha shnong Mawkadiang, ha kaba u Sordar jong ka shnong Mawkadiang, u Bah Paising Puweiñ, u la don lang ha ryngkat ka jingdon lang ruh u Secretary ka shnong, u President ka association, u Bah Agoning Star Kharbani, u Secretary, u Bah Rolling Star Marwein, u Advisor ka association, u Bah Olanda Diengdoh, bad kiwei kiwei de. Shuh shuh ha kane ka sngi, nalor ka jingpynkhuid ïa ka shnong, ki dkhot jong ka association ki la pynlong ruh ïa ka jingmaramot ïa ka surok shnong kaba na Civil Hospital Nongstoiñ sha pdeng shnong Mawkadiang. Nangta ki nongïalam ha ryngkat ki dkhot ka association ki la leit ban ai sngewbha lane ïarap ruh kum ki shuki, ki Universal Globe sha ki skul ba kynthup ïa ka BPL Secondary School Mawkadiang bad ka RCLP School. Shuh shuh ki la ïoh ruh ban leit ai sngewbha da u khaw bad kiwei kiwei ki marbam sha kawei ka longïing hapoh ka shnong kaba mad ïa ka jingeh na ka jingthiah pang mynta la bun snem. Ha kajuh ka por ka association ka la ïoh ruh ban buh ïa ki dustbin ha ki dong bapher bapher jong ka shnong.